Kapor trong ublay utaw ya ki e baro ki ba itanat ha kapor ka jong u hato phim kwa baka jing em jong phi kan long itanat ha kapor ka ba biang ka jong u tadang ile e ha kapor ka jongi kan long ka jongi la ka long ha kar kom perkhat la ka long har ka ya ka yang ha kren khana ha ka jing em ka jongi kanwan ka jing kanwan ka jing chenchar ka jing em jongi kan thot kan dan ka jing kolmar jing mat ka ban khia ka rukom perkhat namar mangi ngite lakam da mangi yakini ke baro bat ngite lakam ha ka por ka jongi henry ladang ile ke baro ka por ka jong utrai penshem ka jing sok penshem ka jing kamen penshem ka jing kormen pensngau bakal long ka bajanai bat ka babiang namar bakadei ka por ka jong u bat ma u barabor ulong u bajanai ada pile ek baret haka por ka jong u ka jing shania kan troikam namar pi shania ha u unsale ek baro akamon ka jong u de ma pi baro ki khon ki jong oblay ma pi skam ekane ka sur ka bamanta tada ka jing em ka jong phi ka kanrum ka kanram ka kulmar jong mut ka jing thot kam tam ka jing dei bat no pisha e no kim sngo tho e pi sngo kum ba ka long ka pa biang amar ma phi te la kam da la di ka jing kulmar jong mut kanwan ka jing ban khia ka ta kar kom perkhat ka jing pen shoy kanwan namar ba phile ke baro akapor ka jong la jong to kan ma baro menta ko khon jong blai banang ne shakaman ba pension ya ha utrai kan ha ki breu haladi bat ki baro pimnan kamban perwa pimnan kamban ko selai utrai utablante ya phi namar phide ki khon ki jong u unsa ailo da phi gat ka ba phi dangkam ha ka por ka ba biang henry kalong ba ka por ju u kampat boy namar ma u ulong u ba janai ka badan kam kalong bangin shane a u in yai sha ta ka por ka ba biang ya ka ba biang ka jong u ba ki baro pin sa yolot